Haba gitanat jong ding dembur kila sedang ban seisla to tip bakal liur kalah jan ong kaktin ge jong play lada pipule no Matias kala nong ba ar pusau ke dekot ke ba lai ar do lai pulai ke ong komni to nang te ya ke parsi no ding dembur haba katanat jong u kala kilung bat ka seisla pitip bakal liur kala jan kumjuk ma piru haba piyo i ye kini ke baro to tip ba kalong hajan ha ki jingkhang ong kaktin ge jong play to tip ba kalong hajan ha ki jingkhang ong kaktin ge jong play hoi nyem tip ya ka jingwan ke jong khun bre ha kano ka por ha kano ka minit ha kano ka kenta henry to tip ba kala long hajan ong kaktin ge jong play namar ka ke baro ka bala tho ka kaktin ge jong play la pendap ong pi habau tau ding dembur sedang ban kilung ong pi ka liur ka hajan kum jo khun bre ong pi ula hajan hadu kata-kata namar ka baro ka bala tho ka ni ka kaktin ge jong play la pendap ong pi kahima kan yeng yele bat kahima ong kaktin ge jong play la pendap ya kata kedon ke jing kenyu jumanya shibun jaka ong kaktin ge jong play la pendap ya kata kan jaga nam sniu ong kaktin ge jong play la pendap ya kata saka epat ong pi haga jing em ga jong ap ga jong pi kadon kam yang nga ba ya pi ban pen kre ban long ki bala ready ban ya kendu ba utrai ong pi namar ngim tep haga no ka por ka jingwan ge jong henry kaktin ge jong play kal dapan ong lupa ka jingwan ge jong utrai kala hajan oi bi kumbau ding dembur sedang ban kis ban sei tek sla ge jong oh kaliur kala hajan kumjur ga jingwan ge jong khun breu kala hajan adu kata-kata tongin pen kre aga jing em ka jong ap jong pi bleu dong yo